Pad ba baru, dakan ni la pentim, bakum si benta banang la bantik la kami kejing sapriang jong kenyang jingpang COVID-19 hapo ka district magistrate Ribhoi district, kat kum ka kendon ansis pak sau pusau CRPC, kalapen bena bala Bteng Biang ka total curfew hapo ka district, kata nadu ka por san beje men step jong ka lai puai terik mentau benai, hadu ka por san beje men step jong ka nyau terik ujun hajar puai. Ki bom pat syak ban pentri kam hadu mentang ki long kumni harum. Baro ki jing yalang sanhima simang, ka jing yalang patba, ka jing yalum beriu hakinu kinu ki jaga mane belai, ki meeting, training, ka jing wan rung jong ki tourist nasaban, ki tourist spot, bat kinu ki jing yalek kai sports. Om pat syak ka jing yarung yami na kawai ke jelas sa kawai pan, lait no ki kali ki bahap penyat ning ba sa Assam, Tripura, Manipur, lani ki Mizoram. Baro ki kali ki de banyat ki pas, ki central government but state offices kin dangkhang shwa shipor, bank and banking services kin trekam hadu sau beji janmin, baro ki post office la ailat ban pli, haka lai bat ka sau terik ujun hajar puai. Ki e-commerce activities, courier services, dukan hardware, on ailat ban pli ling ba ka jingyo jingbit nak office yang ka deputy commissioner, kumju ki jing pentrei ki jing tei, lani ki inside to construction, la kadai jong ka sorkar lani riu shimen, ni haki karkhana, on syak ban pentrei tang ling ba ka permission nak office yang ka deputy commissioner. Lakhang ki jing yatho shong kurim yaman ta shipor, bat ka jing pendep haka balik niam le rukom ya ki balaklan, kam dei ban palat i ka shiphawngun. Kani ka an kan om trei kam ye ki pharmacy ki nong trei jong ka kot ka khia lani ki patba ki batmu ban lej ai tika ki kali kit marbam ki police, security and armed forces, civil defense and home guards, fire and emergency services, electricity, PHE, municipal, public distribution system, DIPR, telecom, press, petrol pump, LPG, veterinary, ki batrei hakikat ling suin, ka ba pentrei ya ka MGN REGA hakishnong, bat ki kam rep kam riang. Henrei lap tha ya baro, bagi dei ban butrenti ikilat jing yada, knang ban la ban te la kami ke jing sapriang jong uni kunyang jingpang. Kani ka an kan trei kam nadu menta, kublai shibun.